Dia pai naga daga tin ka jung blay naga gospel ka jung Yohanes khat sau ka lenong khat san ka dikhot ka gospel ka jung Yohanes khat sau ka lenong khat san ka dikhot kiktin ki boong lada pi janga to sumar ya ki hukum jonga lada pi janga to sumar ya ki hukum jonga to ha ka daga por ngakwa ban ong kum ne pila itu ne em pila itu ne em ba u Jisu ude kun jong ublay mano bala tib ya kata mano bala tib ba u Jisu ude kun jong ublay pila jutib ya kata hooj ne em hooj pila tib ndai ba u Jisu uday ukun jong ublay te haba pila tib ba u Jisu uday kun jong ublay pila sumar na eme ki hukum jong u to sa kata ka way ka bang akwa ban kli pi pila sumar na eme ki hukum jong u ha hooj na em Tamano baong hooj. Pila sumar na em ki hukum jong u. Pila tip menta ba u Jisu day kun jong u blay. Te haba kumta pila sumar na em ki hukum jong u. Pila sumar. Mano bala sumar ki hukum ki jong u blay. Ki hukum ki jong u Jisu. Toh, mano malah sumar. Don em. Ha kane ka Bible. Ngilap na kane ka Bible ka ktin ka jung ublay la dangi pule ya kata don uwe usamla. Kla jupulen em. Don uwe usamla ubaong ba ubalay ya kendu ya Jisu baduong. Wang kumno ya Jisu ko nong hikai. Ka bangan le nang bangan yo ya ke jing im bom jukut. Ulaj ya kendu ya Jisu badu wang kumta. Te Jisu wang mete be ki hukum. Wat klaim, wat penyap, wat sakhilam ler. Buram ya ukpa badia laka kemi. Ong nu samla. Oh ya kita na du bangadang kena ngalak sumar. Te Jisu la su tenat bahake nyau tau beriu. Wong to ngasu tenat bahaya me haba me la sumar ki hukum. Te setang ka wei ka ba medang duna bat kata kalong ki menta lek saying Bat dino gitu kijing don jing em jong me barok. Bat sasam ki berduk. Bat anda melak le ya kita barok uang aleh. Sebut no yang ngakeng. Ong Jisu. Aleh but no yang ngah. Kilaj menta. Kilaj menta saying. Ya tu ya me ipa. Bangade ban dino gini kijing don jing em barok. Bat bangan but no ya Jisu. Tang su ngeu ye kita gi kentin. Ngeu kumno to samla. Ngeu no kumno. Lo ngeu si ke. Anda ba lo ngeu si ule kumno phai no balom. Phai lang det no ngut balom. Ha kata kapor kamu sing sa Jisu. To. Kana kaktin ka jumblay ko ang lada piid yanga. To sumar ki hukum jonga. Mano ba ang kumta? By.M.L.Nonglait ta.
ong Jisu to. Jisu ong lada pi janga to sumar ki hukum jonga. Tengah kuat bani thu ya pi kum ne. Dese don apeng jong pi ki bala tip ya kene ka. Je thu khana. Don apeng jong pi ki bom patip. Tengah kuat bani thu. Kadon ka wi ka long kemi. Karena kalong kemi ka badala sumar bah ki hukum ki jong blai. Kalau kumno men sengi bat sengi bat met kemut berabor keju im sengi keju imet hagi jing duai. Kam ju pep ban duai. Kam ju pep ban pulai ya gede ketin ke jung blai. Shua bakan bamja ka pulai ya ketin ke jung blai bat kesa duai. Pijulan em kumta. Em deh. Mengide dade ka por bamjang isu ya suduai te duai laban ong banda pule suai ka ketin ke jung blai sa duai os hoi sa duai te em kana kalong kemi pade suaban bamja ka sim ya ka bible ka pule sim ya ka bible ka pule bat ka sa duai suab kan thia ka sim biang ya ka bible ka pule bat ka sa thia Shua bakan lektre lekta ka sim ya kene ke Bible ka pule ka sa lektre. Nalor kata ka im sngi haban duai. Hakawai ka sngi ujisu ukren ya ka. Ujisu ong ya ka kumne wong ko ka kentei. Ngalak su tenat bahaya kidi jinglek gi jong pha ba phala im sngi ba ban duai ban pule ya ke ketin ke jong blai ban sumar ki kum ki jong blai na mar kata mentang akwa ban ya kendu bat pha kene ga bru kala kemen bah kata ke por kong oh tatengan saya kendu baik badu Jisu tu Jisu wong saab yang la syai ka sngi ngan sawan haying jong pha ngan wan ya kendu bat pha kada ga breu baro si sngi bro simit kala pen krek bro si sngi kala ap lano Jisu wan kala ino no ik tu ki kam jong ka baro ban le tre le kita ru kala ino no ban le iki ban kino ki kam ying kam sember khoj kala ino no kala am dengong bane sem bane kendu badu Jisu la syai ka sngi dala dai ka por uklam ya thu bangan wan kan no baje suong bangan wan la syai andala dai kata ka sngi kala ap sngi nengkong lawan mi uwe ubreu wan mi uwe ubreu ubaong uong ya kene kalong kemi uong kokong ngalak mi nagajaka ka jengai bah ngalak yaj lenti ngalak tangan ngalak seliang sengup hase kong ai jaya nga bangalak tangan palat kene kalong kemi ko ong kumno mentaga sngi ngeliakut bat Jisu bangade ban ap yu Jisu namar kata wat sngi to khilek no namar dengan ai bam ya me yo sibet wan Jisu ngam don jing bam su ban ai khilek no ula lek no haden sikenta once away wong kumno wong kokong ngala hagare ka sngi ke bamentang aklempoi perkhat baki wan ki perlok jonga haying ki wan ki perlok jonga haying ngam don su khau ngam don khau haying ja ngam don ja namar kata sungu bahasa alam kliang khau yanga tang khendiat bangan yo ban pendap lem ya gidi perlok jonga badigi khun gi jonga namar ba mentangam don khau su
Kani kalong kami ko ong kumno ngam don kau. Ngam don ja mentagas ngilay banga kwa banya ap banya ngalaya kut bat perlog jonga. Bangan sa ap ya u. Sibir de unwan ma u ngam don ai su ban ay u. Tu khilek no wat sngwe ai. Kala ap lah kanno don brew su bawan. Ka ap kanno ya ke jingwan ke jung Jisu. Jisu klem wan su. Shwa ban sep kasengi. Lawan mi sa uwe ubrew. Lawan mi uwe ubrew wang kumno ya ke long kemi. Wang kokong. Ki kon ki jonga ki don apdeng ke jingpang saban yap. Ngalawat pisa, ngalapan keliang. Nang no ngamyo. Sngup bahasa kong ai keliang yang tang kendiat. Bangan yo ban le tidawai ye gidi kun. Kene kalong kemi ko ong kumno. Ko ngam don por ban ya kren slam bad me to khilek no. Namar ba pet kene ka por kala met kumne saban sep ka sngi parlog jonga kumne un sawan no. To khilek no. Ula lek no de ke Jisu si. Kane kalong kemi kala ab baro si sngi om don bawan su. Baro si met kala ab met om don bawan. Kala ong balai bau Jisu thok yenga. Mene uong bangan sawan lasai ka sngi. Mene uong bangan sawan ya kendu bat pha lasai ka sngi ngala ab baro si sngi. Jisu klemwan. Suaban tiak kala siem ya ke Bible kala pule. Anda kala pule ya ke Bible kaduai. Badha kada ke jing duai ke jongka. Kaduai da ke jing susi bau Jisu klemwan na ke ying jongka. Tang syukut ke jing duai Jisu wan keren seisin. Uang ko long kemi. Ko ka kentay. Mene sengi laisin. Mene sengi laisin ngawan mi haying jong pa. Paklem pediang yang ngawat sisin. Kane kalong kemi ko ongko Jisu menomewan. Kidon tang kitu kibreu kibawan pan kiliang kau kibawan pan kiliang pisa kibawan panja. Ringa klem yu e. Bamewan, menomewan, metok. Ujisu usukren tang ya kita kikentin. Menemen sengi laisin ngelawan haying jongpa. Hadai paklem ai jakaya nga. Ulek no, ulajak no. Tigi para samla ngamud ban ong yepi. Menta pe along Kristan. Baru ngakili pi pitip pi itu nembau Jisu dei kunjung belai pi ong hoi. Ngi itu, pila tip, bau Jisu dei kunjung belai. Te haba pila itu bau Jisu dei kunjung belai, pila sumar na miki hukum jungu. Yo bagi jing sumar ke jonga ke jong pi, ya ki hukum ke jungu belai. Yo bagi jing sumar ke jonga ke jong pi, ya ki hukum ke jungu belai. Kan ya kaju tang bad usam larus pa. Sakaway ke bangidang duna. Bad kata kaway ke bangidang duna, kadai kata ke benta, kabakanglat yengi bangin lait sabeneng. Kane kalong kemi, kala sumar ya ki hukum ke jungu belai, kala duai met bat sengi, kala pule ya ke ketin ke jungu belai. Heretang kaway ke bagadang duna. Kamdon ke jing isen ya no. Kamdon ke jing isen ya kilok kijor. Kiduk kisuk kirangli kijuki. Namar kata. Ki para samla be ijonga.
ngakwa ban ong ya phi bagade ka tin ke chung blai ko ong lada phi e janga to sumar ki hukum ki jonga ngakwa ban ong ya phi hagade ka por kat nungut ke be e yo Jisu kat nungut na pleng jungi ki be e yo Jisu ki para samlabe i jonga ladang ila e yo Jisu kun chung blai tongin sumar ki hukum ki chung blai barabangi sumar ki hukum ki chung blai ngidei ban sumar ngidei ban da pikir naduk ka ketin ka telik naduk ka keren ka khana naduk ka yat ka yeng ka trei ka keta nadong sedong ki kam ki bangin im ki bangi trei ki bangi le hagani ka perthai ai bagi kam ki jungi ki bangi le ngin pene ka ka perthai leng baki lenti leng baki nuksa ki ba hatam nang ba ublei unda sutenat yanga ba dia phi habangi long ki khun ki jung ublei unyo ban kerku nakabenta ka buram ke jung amen.